ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ban penjur sesuai ka Jingïarap na ka benta ban Pynïoh ya ka hok jong ba Cheris Starfield thank you ubala doe ya la ka jong ka Jingim ha ka Jinglet khanra jong ki pulit ka East Gentia Hills pat ka East Khasi Hills District ya ka yingsa jong u ha Mawlai kanton Masar ha ka step perngap jong ka khat lai trik ubnai nailar arhajar arpuai Nagaliang jong ka sorgi Nong Mawlai ha ka lai puai trik ubnai nailar arhajar arpuai kalayo lat ban IT di ka Shithi Jingïarap Hagi Myntri ke Sorkar Meghalaya Democratic Alliance ki bakentum ya uba Sanbor Shulai uba Hamlet Son Doling bad ya uba Renington Lingdo Tongkhar khnang ban panjing kershan hakabaya day bat kane ke jingdawa jong kane ka kinhon nadu ka por min step ka sur kinong Mawlai ke lalit penpoi ru ya kini ki Shithi shiki yengsa jong ki lai phu hun reungut ki MLA da ka bakerpat bakin ther ting ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance ha ka dorbar senrai jong ka yeng dorbar thawan ka jilla ka ban salong ha ka shipotrik ubnai nailor arhajar arpuai halor ka jingdo ai jong uba Cheris Starfield thank you yala ka jong ka Jingim Up.